Kajing ya terbom kabana soin da kishipai ga Israel kalawan ra ya kajing yam ya uwei unong shnatiar thma bahalor ka Hamas umasing Abu Sina kenthop bat ya bungut ki weipat ki riwyale ong katunat shipai ga Israel henne kasngi balang kata hadin baka Israel kala beteng ya kajing terbom kabana soin bat kajing leitur na po rengkau ban penpra ya ki lenti po khendau ne ki tunnel bala pendankam da ka Hamas hapo Gaza. Ka Gaza City, kabadai ka tembak lainbor ka Hamas, hapo ka thain minta kala syakar kot ha kishipai Israel. Kishipai Israel kila ong baki bor shipai kila poi hapreng ka thain. Kababun pai kat ba ka Hamas kala penpau ya ka jingdo kabajur syakaliang jongka. Kilat pathai khubor ka Palestine kila ong baka jingele markelyang haprengi Israel bat ki Hamas kala jiaro najan kaktem sa Petwil al-Shati Beach refugee camp has Gaza City ka Israel kala terbom na phang syaki benta ka Gaza bat pendankam ro da kishipai rengkau ban pihak yakani kathan ka bakhap ngia brew haki arliang kata hadin baka Hamas kala penlong ya ka jingwan herthma ka bakan san syaki benta khapot syathi ka Israel haka nyau tarik urisau baladep ka balashim ya ka jing im jongki khat saus pa ngot ki brew bat ka jing syak rabot palat ars pa sau phongot ki weipat kajing terbom jong ka Israel nadu ka basdang jong ka jingele kala shim ya ka jing im jong palat shipau hajar ngut ki nong Palestine ha ka ba hadu kumba sau phau pelsen na kini ki bayap ki de ki khlong khna kani ka long kat kum ka jing yo jing hen da ka tanat ka koit ka khya ha ka thain basin sha da ka Hamas na ka leng ka Israel ru kala penpau ba ki don lai pu ar ngut ki shipai jong ka ki bala sha penyap ha kani ka jing yele